sha ba leit, u paidbah u mih. U paidbah u mih da ka jingshitrhem, ba u paidbah u mih da ka jingthut jingmut ban ai ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. U paidbah u la thrang shisha ba kan wan ka jingkylla. Hynrei nga ong, jar ryngkat kane kam dei ka MLA election. Lada kan jin da la dei ka MLA election, thikna ba ka jingkylla kan wan ha ka jylla ka jong ngi, bad ba ka VPP kan synshar ïa kane ka jylla ka jong ngi. Hynrei ngin sdang ban wanrah ïa ka jingkylla naduh kane ka MP election, ha kaba ki paidbah kin pynpaw ba ki la ngiah ïa kine ki sorkar kiba la shu kular ïa u paidbah bad kiba la pynhiar arsut ïa ka jylla ka jong ngi ha ka ïoh ka kot bad ha ki liang baroh. Dei namar kata ka daw keiñ paidbah ngi i ba phi mih kumne kylleng kylleng. Ym don kawei ruh na ki jingïalang jong ka Voice of the People Party kaba ngin wan ïalam briew na bar. Ngi mynta ngi wan hangne tang katno ngut? Khyndiat ngut ngi wan kum ki nongïalam. Ngim ju ïalam paidbah na bar. Kat shaba ngi leit dei u trai shnong ba i bym mih, bad nga ngeit hangne ruh kan ym kumta. Dei tang u nongshong shnong uba hap ha kine ki shnong ba marjan uba wan ban sngap ïa ki jingïalang ki jong. Kat shaba ngi leit, ngi leit tang san ngut, 10 ngut eh. Bad kito ki shnong hangto bad phi i u paidbah da ki hajar. Kane ka dei ka jingkyrmen sa shisien ïa ka jaitbynriew. O nga da sngewtynnat, nga sngewkmen ïa lade haba nga i ïa kane ka jingsngewthuh jong ki paidbah. Nga ïohi ba kata ka jingsngewthuh jong ki paidbah ka la sdang ban suh thied ba ngi la donkam kyrkieh ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Ka Voice of the People Party namar kata kam kwah ba ïa ka spah kaba U Blei u la kyrkhu ïa kane ka ri ka jong ngi kan leit tang ha kawei ka longïing. Hynrei ka kwah ba ki nongshong shnong baroh ha kane ka jylla kin ïoh bynta na ka jingkyrkhu kaba U Blei u la kyrkhu. O kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi, haba ki briew na bar jong ka ri India ki wan, la ka long na America, la ka long na Japan, la ka long na Israel, la ka long na Singapore, ki peit ïap bieit bad ki peit bynnud ïa kane ka ri ka jong ngi. Ha ryngkat ka jinglyngngoh kaba khraw ko ki paidbah, balei pat ba kine ki trai muluk, ki trai jaka ki duk kumne? Ki ong lada ngin jin la ïoh ma ngi ïa kane ka ri, yn don ri ha ka pyrthei kaba lah ban tam ïa ngi ko ki paidbah. Kata ka dei ka jingkren ka jong ki, kata ka dei ka jingpynpaw ka jong ki. Ka ri Israel ka dei ka ri kaba kham rit ïa ka jylla Meghalaya. Ka ri Israel ka dei ka ri kaba dap da u shyiap. 80 na ka 100 ka khyndew ka dei ka dew shyiap. Hynrei kaei kaba jia, ki briew kiba leit sha Israel ki ïathuh ba ki ïoh ïa ki jait jhur kiba bun bad ki jait soh kiba bun. Ka ri Israel ka hikai kiba bun ki ri jong ka pyrthei kumno ba kin rep. Ka ri Israel ka dei ka ri kaba don harud jong ka duriaw. Ka duriaw ka dei ka umluh, ka um duriaw ka dei ka umluh kaba kthang. Kam dei, kam long ban bam lane kam long ban dih ko ki paidbah. Hynrei ka jinglong jong kita ki nongïalam, ka jingkitkhlieh, ka jingtrei shitom ka jong ki, namar ba ki ïeit ïa la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew, ki pynkylla wat ïa kata ka um duriaw ba kan long ka um bam ka um dih. Hangne pat ka ri ka jong ngi, ka khyndew kaba seisoh, ka mariang kaba tngen, ki wah kiba sngur khlir khlir, ki tlong um, ki dieng ki siej, ki maw, ki krem ki kroh, ki kshaid rympum, u dewïong, u mawshun, u mawshyiap, hynrei ngi duk kum ka jaitbynriew. Balei? Ki ong kine kiwei, lada ngi ïoh ma ngi kum kane ka ri, yn ym don ri ha ka pyrthei. Tang 52 tylli ki snem hadien ba ngi ïaid lynti kum ka jylla, mano ba lah ban mutdur ban phohsniew wat tang ïa ka um ba ngin dih ruh ngi hap ban thied. Don shibun ki longïing kiba hap ban thied ïa ka um ha ka dor kaba rem. Ka thaiñ Jaintia Hills kaba bun ki wah ki la ïap. Ki wah kiba long ka um bam ka um dih ki la kylla long ka um bih. Ka wah Lukha ka la ïap, ka wah Suwai ka la ïap, ka wah Myntdu ka la ïap, ka wah Umkhrah ka jong ngi shane, ka Umshyrpi, ka wah Nanbah shatai sha Nongstoiñ, lem bad kiwei pat ki wah.